Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katba ka sorkar ka dang ïakren halor ka jingïapynbeit khappud bad ka sorkar Assam, hynne ka sngi na ka liang ka sorkar Assam ka la nang phah thew ïa ka jaka puta ha Langpih. Na ka liang u President ka HSPDP u Bah KP Pangniang u la ïathuh ba u la ïoh jingtip haba ïadei bad kane ka jingleh jong ka sorkar Assam ha kaba ha ki thaiñ Langpih ka don ka jingpyrshang jong ka sorkar Assam ban wan thew ïa ki jaka ki puta. Na ka liang ka jong u, u la pyntip sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma ban tuklar bad ban bthah ba katba dang ïaid ka jingïakren pynbeit kim dei ban shim kabu da mano mano ban lait na ka jingïalam bakla. Kaba lai pat de mynne nga dang don shuwa ban long ka meeting, nga ïoh ïa ka report jong uwei na ki nongïalam ha Langpih, Bah Hinro Samakha, u la phah ruh ïa ka video ba ka don ka jingattempt na ka liang ka sorkar Assam ban thew kyrkieh ïa kine ki jaka te. Thew ïa ki jaka, mut ban register ïa ki jaka kum ha Langpih, kum ha Nowapara, kum hapoh Umwali, bad kiwei kiwei ki jaka. Te ïa kane ngi la raise ba la kumno kumno katba dang ïaid ka jingpynbeit, ka dang don ka jing, mo, ka jingnang shim kabu mano mano na ka liang jong kine jong ngi ban khamtam ban ïadei ka khyndew ka shyiap, namar ka main dispute ka dei ka khyndew. Te u Chief Minister u la shim ïa kata ka respond ba ïa ong ba ngin hap phah ban ym don kata ka jingattempt ban don ka jingthew khyndew, ka jingnang ai khyndew, lehse ka lah ban ïalam bakla.